Esekiel 36 ka lynnong, ka dkhot ba 26 bad 27. Nongthulpaw u ong, ngan shim noh ka dohnud maw napoh jong phi, ngan ai ka dohnud doh ha phi, bad ngan ai ïa U Mynsiem Bakhuid ha phi. Nga duwai ba U Jisu ba men wan ha kane ka jingïaseng, men ïaid katba kut kane ka jingsawa, bad sha baroh kiba ïohsngew, men pynkynduh ïa ki ko Trai, ba kin kyndit bynriew na ka pop, bad ba kin ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. Pynkynduh ïa ki ha ki shuki, hapoh office, ha ki ïew ki hat, kiba die jingdie, kiba thew tuh, kiba leh tuh, pynkynduh ïa ki Trai. Blei jong nga, ktah ïa baroh kiba don ha ka bor, ha ka authority, ha ki nongsynshar, ha ka police department, ka education department, ka PWD department, bad ha ki DHS department, bad ha ki department kiba pher bapher. Trai, me leit ban pynkynduh ïa ki da U Mynsiem Bakhuid, ha ki court, ha ki judiciary, ha ki High Court, Supreme Court, ha ki District Court. Leit ko Mynsiem jong U Blei, to ktah ïa ki nongsynshar ba ïeit jong ngi. Wanrah ïa ka hok ha ka jingbishar, wanrah ïa ka hok ha ka imlang sahlang. Mynsiem Bakhuid, synshar ïa kane ka shnong, synshar ïa ka jylla, synshar ïa ka ri da ka hok, da kaba pynkynduh ïa ki briew, bad pynkynduh ïa ki ko Trai, ïa u riew shimet, ïa ka ïing ka sem, pynkynduh ïa u lok bad ka lok ba kin sheptieng ïa U Trai, pynkynduh ïa ki khun ki kti ba kin ïeit ïa U Blei, pynkynduh Trai ki nongsynshar balang ba kin synshar hok ïa ka balang, ïa ka met U Khrist, pynkynduh Trai ki nongsynshar jong ka ri, pynkynduh A Blei da U Mynsiem Bakhuid ïa baroh kiba don ha ka bor bad baroh ki nongshong shnong ba kin wad ïa U Blei, ba kin ïoh ïa ka jingkylla kaba mut, ba kin don ka jingktah, ba kin ïoh ïa ka jingphohsniew ha ka jaka kaba ki don, kin don ka jingpyni paw, kan don ka jingphohsniew, kan don ka jingsheptieng Blei, kan don ka jingktah ba kynja Blei, kan wanrah ka jingsheptieng Blei, bad ba kin phai sha U Trai, ba kin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Jisu, me la ïathuh katkum ka ktien jong me, haba U Mynsiem Bakhuid un wan, u pynïakynduh ïa ka pop bad ïa u briew ha ka pop. Mynsiem Bakhuid, khih ha kane ka jaka ka rukom kaba thymmai. Me don ha kane ka por, Blei, ban pynkynduh ïa ki. U Soitan un pynkynmaw ïa ki da ka jingpynrem, bad un pynkynmaw ïa ka pop jong ki ba ki la leh. U pynrem bad don na jong ki kiba pynïap noh ïa lade namar kim sngewbit nam shuh. Don na jong ki kim lah shuh ban khie khlieh. Don na jong ki ki la buhrieh noh ïa la ka pop bad kim sngew long shuh ban ïaid shaphrang. Nga ong ïa me Mynsiem Bakhuid, leit ban pynïakynduh, sei pat ïa ki na ka thliew jong u Soitan, sei pat ïa ki na ka thliew jong ka jingjot, sei pat ïa ki na u tyllai pasi, sei pat ïa ki na ka jingmut basniew. Ai kin shem ïa U Trai ha kane ka khyllipmat, katba ki dang ïohsngew ïa ka ktien jong me. Wanrah ïa ki ko Trai, ba kin ïoh ïa ka jingmap, kin ïoh ïa ka jingpynim, bad kin ïoh ïa ka jingpyllaitluid. Dei tang U Mynsiem jong U Blei uba lah ban pynïakynduh ïa ka dohnud jong uwei pa uwei u briew. Mynsiem Bakhuid jong U Blei, dei ma da ka daw Jisu u ong, ynda la wan U Mynsiem Bakhuid, un wan ban ai bor ïa phi. Ka bor kaba nyngkong eh ka long ba ngin lait na ka pop, ba ngin sngewthuh ba ngi long ki nongpop, bad ban phla khmat jong U Blei, ban ong, Jisu, map noh ïa ki pop jong ngi. Haba U Blei u wan ban ktah ïa u briew, u wan ban pynkhiah, ym dei ban pynrem. Haba u Mynsiem jong U Blei u ktah ïa phi ha kane ka por, u ïohsngew ïa ka, phi ïohsngew ïa kane ka khubor, u wan ban ktah ban ong, ko khun, dang don ka lad ba phin kylla ba mut, dang don ka lad ba phin ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. Wanrah ïa ka jingkylla. Ngi kwah ba ka jingkylla kaba mut kan jia, kan jia ha ka rukom kaba thymmai. Ba u briew kaba dang ïaid u shem ïa U Trai, briew kaba u nang shong u shem ïa U Trai. Wat ha ki bar, wat ha ki pat ha ki at un shem ïa U Trai. Ki briew kiba leit ban mane blei thaw kin ïohi ïa U Jisu hangta. Yn ym dei ki blei thaw. Ki briew katba ki dang mut ban leh kaba sniew, kin dep khrup, kin kylla kaba mut. Kumba long u Saul, u dang leit na Jerusalem sha Damascus ban leit kem ïa ki Khristan. Ha shiteng lynti u ïashem ïa U Jisu, u hap na uta u mrad ba kit ïa u, na uta u kadaw ba kit ïa u. Bad u la long u jingthaw ba thymmai. U Mynsiem Bakhuid un ktah ïa ki briew ha kane ka rukom. Oh Jisu, haleluya. Jisu, Mynsiem Bakhuid, ktah ïa ki briew kiba pyndonkam ïa ki kali jong ki ban leh sniew. Ktah ïa ki briew kiba don ka plan kaba sniew, shibit bad lashai kin kylla kaba mut. Ktah ïa ki briew, A Trai, kiba ka kti jong ki ka thrang snam ba kin ïoh ïa ka jingkylla kaba mut. Ktah ïa ki briew kiba wat lada ki la ïap ka jingtiplem, kin ïoh ïa ka jingtiplem bakhuid, ba kin sheptieng ïa U Blei. Lada kim sheptieng shuh ïa u briew ne ïa U Blei ruh, hynrei nga duwai ba men ktah ïa ki, ko Trai, ba ka jingpynim kan wan sha ki, A Blei jong nga. Oh Jisu ba ïeit, nga duwai, ko Jisu, da ka bor U Mynsiem Bakhuid kan rung ha man ki rympei ïing, ha man ki rympei ïing, ba u lok un sngewthuh ba um lah ban jied lane ban leh sniew ïa la ka lok. Ka lok kan ym lah ban leh sniew ïa la u lok. Kan don ka jingïapan map, kan don ka jingphla pop, kan don ka jingïasuk. Lym kumta ki khun kin jot, lym kumta u Soitan un mudui ïa kata ka pop. Ka donkam ka jingkhiah ïa ka dohnud ba kan wanrah ka jingkylla ha ka ïing ka sem. Donkam ka jingkhiah ha ka ri ba kata ka jingpynthymmai kan wan. Lada U Trai um sumar ïa ka nongbah, lehnohei kiba sumar ïa ka. Bad kaba sngewsih ka long ba kita ki nongsumar ïa ka nongbah ki lap sa tang ïa ka met ïap, ki lap sa tang ïa kita ki bym don lad shuh ban pynbha. Kim lah ban ïada ba yn ym pynïap. Kim lah ban ïada ïa kata ka ri bad ka nongbah. Namar ka jingsniew donkam ban tackle da ka bor U Blei, donkam da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Kan wan ka jingktah. Kane ka dei ka bynta kaba kongsan kaba ngi donkam ban wad ïa U Trai. Ka Baibl ka ong biang kumne, da la wan U Mynsiem Bakhuid un pynkynduh ïa ka hok. Ïa ka hok hangne ka long ba kito kiba la kylla kaba mut, kiba la shem ïa U Trai, U Mynsiem Bakhuid un ai bor ïa ki ba ki lah ban sngewthuh ïa ka hok bad ïa ka pop. Ba ki nang san, ba ki nang san ha kata ka hok, ba ka jingtiplem jong ki kan khuid da ka dohnud bad da ka jingtiplem. Ba kata ka hok kan ïoh ban synshar. Ka jingmut kaba khuid kan wan, ka jingshakri ïa U Blei kan wan, bad ka jingïeit Blei kan buh kan rhem. Kata ka dei ka jingpynkynduh ïa ka hok. Uta uba hok un nang hok shuh shuh. Ba ïeit ïa U Trai un nang ïeit shuh shuh. Ba duwai 5 minit un duwai 15 minit. Uba duwai 1 kynta un duwai 2 kynta. Uba ju leit jingïaseng shisien un leit 10 sien. Uba pule Baibl shi dkhot un pule shi lynnong ar lynnong. Bad uta uba ïalap ha kawei ka shnong un ïalap 10 tylli ki shnong. Ba uta uba ïeit ïa U Blei un ïeit da ka dohnud baroh. Bad kata ka hok U Blei kan wan. Bad ki briew kin wan ban ai sha U Blei, ban shakri ïa U Blei da ka dohnud baroh. Ym tang ïa u khynnah, ym tang ïa u samla, wat ïa ki kmie ki kpa kin wad ïa U Trai. Kane ka dei ka revival kaba U Trai u donkam ban pynkylla. Ba kata ka jingtrei, ki briew kim sngewthait shuh ban duwai ban ïaroh ïa U Trai. Ki briew kim sngewthait ïa ka ban beh sha ka jingïaseng. Ki briew kim sngewthait ban ai sha kam U Blei. Namar U Mynsiem Bakhuid u wan ha ka dohnud jong ki. Bad leh ei ei ïa kaba bha, leh ei ei ïa ka hok, leit ban ïalap, leit ban shakri ïa U Trai. Leh ei ei, kata ka dei ka jingkdew, ka jingmih kaba na shapoh, ba U Mynsiem Bakhuid u ïalam ïa u briew sha kata ka lynti jong ka jingshisha, sha kata ka lynti jong ka hok. Bad kumta naduh ki khynnah ki samla baroh kin wad ïa U Trai. Ka jingpynkynduh U Blei kan wan ha baroh ki khunlung khynnah ki samla, ki tymmen ki khrew. Dei hangne ba ka Baibl ka ong, ynda ba ïa U Mynsiem Bakhuid la theh noh ha ka doh baroh, ki khun samla kin ïathuhlypa, ki tymmen kin phohsniew, ki kynthei kin ïoh ïa ka jingpynpaw bad ka jingthuhlypa, ki shynrang kin ïoh ïa ka jingthuhpaw bad ïa ka jingthuhlypa. Hangta kin mih ban ïalap ïa ka gospel. Hangta kin mih ban phla ïa U Jisu. Hangta kin ïeng ha ki universities, ha ki college, ha ki skul kin phla ïa U Jisu Khrist. Bad kata ka dei ka jingtrei ka jong U Blei. Namar bun bah ki samla ki wad ïa kaei kaei kaba don hapoh jong ki. Lada kim shem ha ka balang, lada kim shem na ki nongïalap ïa ka jingshisha, ka pyrthei kan offer ïa ki shibun kiei kiei. Dei halor kane, U Blei un pynkynduh da U Mynsiem Bakhuid ïa ka hok jong u. Kin mih ki samla kynthei shynrang, ki ban maham, ki ban ïathuh ïa ka jingshisha, khnang ba ki briew kin tip. U Charlie, uba dang shu ïap shen hapoh Amerika, ha ka rta kaba 30 snem ei ei, u la ïap ba u la shah siat noh na ryndang. Ki sngi kiba u im, la ïathuh ba u im ha ka ktien U Blei. Ynda u la shongkurim, um pep noh ban shakri ïa U Blei ma u, ka lok bad ki khun. Bad u ong, la pynïeng nongrim ïa ka ïing ka jong ngi ha kaban ai sha U Blei. Ha kata ka sngi ka jong U Trai ngin ai sha U Trai bad ngin ym ïehnoh. U ïeng ha ka ktien U Blei ban leit kren ha ki universities jong ka Amerika. Ki student kiba don hangta ki la kylli u ïa ki jingkylli bapher bapher. Ki ong, hato long ne em ban leh abortion, ban pynhap khun? Namar ka met ka dei ka jong ngi, ngi don ka freedom ban leh bad ban jied ei ei. Charlie u ong, ka Baibl ka ong wat nym pynïap. Bad kumta phim lah ban pynïap ïa i khun ba lui lui. Ki ong, hato kam long ïa ngi ba ngin im laitluid katba ngi mon? Charlie u la ïeng ïa ka ban ïathuh ïa ka jingshisha ha baroh ki pop jong ka Amerika kiba pyrshah ïa ka ktien U Blei. U la kren ïa ka ktien U Blei ha ki universities, ha ki college, bad ha ki jaka kiba bun, bad ha ki briew kiba don sawdong. Ba ym don kum u Charlie ha kine ki sngi uba nud ban kren ïa ka jingshisha ka ktien U Blei. Ha ka jaka ban leit tep ïa u da ka jingsngewsynei, ka la long kum ka revival ha kawei na ka stadium hapoh Arizona. Ïa kaba la long kum ka revival kaba khraw. Mynsiem Blei u la wan ban ktah ïa ki samla kiba bun. Bad phi tip ki ong kumno? Nga kwah ban long kum u Charlie. Nga kwah ban ngeit ïa ka ktien U Blei. Ngam kwah ban pynjot ïa la ka met. Ngam kwah ban im ka jingim kaba sniew. Ngam kwah. Uwei u la ïeng, nga ïeit ban jied ïa ka lynti jong u Charlie. Kane ka dei ka jingtrei ka jong U Blei kaba donkam ha Meghalaya. Ba ki briew kin ïeng, ki samla kynthei bad shynrang, kiba nud ban jubab ha ka pyrthei kaba bud, ban pynbha pat ïa ka. Ha ka pyrthei ba ki samla ki lynga ban pynhun ïa lade da ki kam jong ka pop bad u Soitan, ban ïathuh ïa ki, kane dei ka lynti U Blei. Wan, kumba U Jisu u ong, ïa ka jingsuk nga ïehnoh ha phi, ym kumba ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ha phi. Kane ka dei ka khubor kaba ngi donkam dei da ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid. Phi ki samla kiba don ha kane ka jingïaseng, to sheptieng ïa U Blei, phla ïa ka ktien U Blei ha ki skul ki college kiba phi ïoh ba ka lad. Haba phi ïohi ki briew kiba leh ïa ka kam basniew, ïeng pyrshah ïa ka basniew. Ban ong em ïa ka pop, em ïa u drugs. Wat nym mad ïa u drugs lano lano ruh. Wat nym don bynta lem ba kano kano ka plan kaba sniew. Lymne ka jingmut ban pynïap, ban rape, ban leh sniew. Kiar, phai ki khmat sha U Trai. Ngi donkam hangne ba kin mih ki samla kiba ong kiba ïeng na ka bynta U Jisu Khrist. Bad hangne ngin ïohi ba ka jingduwai ka long U Mynsiem Bakhuid un wan ban pynkynduh ïa ki ïa ka hok, ïa ka pop bad ïa ka hok, bad ïa ka jingbishar. Ïa u Soitan la pynrem da ka jingïap bad ka jingmihpat U Jisu. Bad ka jingïalap kam long kaba sngewtynnat ban kren shaphang ka jingbishar. Namar ha ka jingbishar kan don beit tang ar tylli ki ktien ban kren. Kawei, khie leit noh na nga phi ki nongtreikam bymman. Kaba ar, to wan ha nga phi kiba la kyrkhu Kpa jong nga. Ngam wan ban ïalap ïa phi ïa ka jingbishar. Namar ka jingbishar kaba U Jisu la dep leh ïa u Soitan halor ka diengphna bad ka jingmihpat, u la hap ban im ban long uba la rem haduh mynta. Shuwa ban bret ïa u Soitan sha ka pung ka ding, u Soitan u la rem lypa ha ka jingïap bad ka jingmihpat U Jisu Khrist. Bad U Jisu u ong, ngam shym wan ban pynrem ïa phi, hynrei nga wan ban ai ïa ka jingim ïa ka pyrthei. Lada don kino kino ki briew kiba ka jingim jong phi ka la pynrem ïa phi haduh na ka por, bad phi kit kyndong ban ïa palat ban ïa ka jingpang ha ka dohnud, ka don kane ka dohnud kaba ïathuh. Lada phin ïap khlem da phla ïa ka pop, sha dujok phin poi. Bad kata ka jingktah ka wanrah ïa phi ka jingbymsuk, ka jingbymhun. Kane dei ka por kaba kordor. U Jisu um wan ban pynrem, hynrei u wan ban ai ka jingim, bad kata ka jingim kaba dap kyrhai. Mynsiem Bakhuid un wan ban ktah ïa phi ha kane ka por. Ka jingwan jong phi sha kane ka jingïaseng kam dei kaba jia ryngkat, hynrei ka dei ka jingwan jong phi kumba thep ïa ka jaiñ ha ka washing machine, ba ka um bad u surf bad ka sabon bad ka jingpynkhuid kan wan na U Trai. Khnang ba un dry noh ïa ka bymkhuid, khnang ban pyntyrkhong noh ban sait khuid. Bad haba phi la mih na kata ka machine ka jong U Blei, na ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid, na ka jingsait jong ka snam U Jisu, na ka jingmap kaba ym kynmaw shuh ïa ki pop jong phi, na ka jingpynkynduh jong U Mynsiem Bakhuid, phin mih kum ka theisotti U Jisu Khrist, phin mih kum ki riewkhuid jong U Blei, phin mih kum u nongtei pat ïa la ka ïing ka sem, phin mih kum ki nongïalap ïa ka gospel, phin mih kum ki nongpynlait im ïa ka jaitbynriew, phin mih kum ki nongsynshar kiba khuid ka kti bad ka kjat bad ki jingmut jingpyrkhat, phin mih kum kita ki briew kiban ïeng kum kita kiba khuid ha ka jaka ka bymkhuid. Kane ka dei ka jingkhot ïa kaba U Mynsiem jong U Blei u trei ha kane ka por. U Jisu namar kata ka daw u ong ïa ki synran, phi dei ban ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Ynda la wan U Mynsiem Bakhuid, hangta phin long kiba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ha ka bynta kaba ar ka ong, ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ka pynlong ïa phi ba phi lah ban shakri sha kiwei pat, ban phla ïa u kat shaba phi leit, ban ïathuh ïa ka gospel ka jingpynim sha ki jaitbynriew. Ka bor jong U Mynsiem Bakhuid kan weng noh ka jinglehrain na phi. Ka bor jong U Mynsiem Bakhuid kan weng noh ka jingbieit na phi. Ka bor jong U Mynsiem Bakhuid kan weng noh ïa ka jingsheptieng na phi, ha kaba phin ïeng ka briew ba u briew ba shlur ban ïalap ïa u Jisu. Ym tang ha la ki jong ka shnong, shabar na ka shnong, shabar na ka jylla, shabar na ka ri, haduh kaba kut jong ka pyrthei. Kata ka dei ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Ka bynta kaba bud hangne ngi ïohi ba ka bor jong u Mynsiem Bakhuid ka long ïa kaban ai bor ïa phi pyrshah ïa u Soitan uba wan ban riam pah ïa phi bad ban pynshoi ba phin leh ïa kaba sniew lane ha ka pyrthei kaba bymkhuid ban im kum u briew bakhuid. Lada phi pule na ka ktien ka jong U Blei, na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8 bad ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne: Namar kata mynta ym don ka jingpynrem ïa kita kiba ha u Khrist Jisu, ki bym ïaid katba kum ka doh, hynrei katba kum u Mynsiem. Kita ki briew kiba im ha ka jingïalam jong u Mynsiem Bakhuid, kita ki briew kiba u Mynsiem Bakhuid u la pynkynduh ïa ki bad kiba la kylla kaba mut. Kita ki briew kiba u Mynsiem Bakhuid u la ïalam ïa ki ha ka lynti kaba dei, ha ka ktien U Blei bad ha ka jingngeit kaba shisha, yn ym pynrem noh ïa ki. Naba u Jisu u wan ban map ïa ka pop. Ka kynthei kaba khlem, hadien ba ki nongmudui ïa ka ki la ïehnoh ïa ka, u Jisu u ong, hangno ki nongmudui jong pha? Ka ong, kim don shuh. Jisu u peit ïa kane ka briew bad u ong ïa kane ka ktien, nga ruh ngan ym pynrem ïa pha. Khie leit noh, wat leh pop shuh. Nga ruh ngan ym pynrem ïa pha. Khie leit noh, wat leh pop shuh. Kane ka dei ka ktien jong u Jisu. Lehse ma phi kiba don ha kane ka por ïohsngew ïa ka jingïalap, phi la long kum kata ka briew kaba sawdong jong phi la shah mudui. Soitan mudui, ki briew ki mudui, ka jingtiplem jong phi ka ktah, ka don ka jingmudui bakhraw, phim ïoh thiah suk, phim ïoh im suk, ka ktah ïa ka business, ka ïoh ka kot, ka jingim long briew man briew, ka ïing ka sem, trei ka ktah, ka pra ka jot, kam seisoh, i kumba bam kruiñ. Namar ka pop ka don. Bad wat hapdeng kaba kum kata u Jisu u peit, un ong sha phi, ko khun, Soitan u lah ban pynrem ïa phi, hynrei ngam pynrem, tang ba to kylla kaba mut, wat leh pop shuh. Ha ka dkhot ba ar ka ong, namar kata ka hukum ka jong u Mynsiem ka jingim ha u Khrist Jisu ka pyllait ïa nga na kata ka hukum ka jong ka pop bad ka jong ka jingïap. U Mynsiem Bakhuid un pyllait ïa ngi na ka pop bad un pyllait ïa ngi na ka jingïap. U Jisu u wan ban sait ïa ki pop jong ngi baroh. Bad ynda ngi la pdiang ïa u Jisu, ngi long ki khun jong U Blei. Ban im kum ki khun jong U Blei ha ka pyrthei, ngi donkam ïa u Mynsiem jong U Blei. Ba une u Mynsiem jong U Blei un ai bor ha phi ba phi lah ban jop ïa ki jingpynshoi, ïa ki jinglong basniew, bad ban pynkhuid ïa ki jingmut jingpyrkhat jong phi, ban weng noh ïa ki jingkwah basniew, ban weng noh ïa kata ka jingkwah brai jong ka doh, jong ka pyrthei, jong ka khmat, ka jingsarong thala jong ka jingim, ban sait ban pynkhuid da ka snam U Jisu, da ka bor Mynsiem Bakhuid, khnang ba phi lah ban ïoh im ïa ka jingim kaba thymmai da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Hangne ka Baibl ka ïathuh ba U Mynsiem Bakhuid u wan ban ai ïa phi ïa ka jingïeit, ïa ka jingmut kaba bha. Ha kaba 2 Timothi 1:7, ka Baibl ka ong, naba U Blei um shym la ai phi ïa u mynsiem ka jingsheptieng, hynrei u mynsiem jong ka jingïeit, mynsiem jong ka jingmut bakhlaiñ, mynsiem jong ka bor. La wan ai ïa phi ïa kata ba phin im da ka jingim kaba thymmai. Kane ka dei ka khubor kaba bha shikatdei.